khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Nangri Society ha ka jingïatreilang bad ka NPYF bad NPWF Pynursla Block ha ka 25 tarik Naitung 2025 ka la pynlong da ka career counselling ne ban hikai ïa ki khynnah kumno ban jied ïa ki rukom pule jong ki ban ïoh kam ïoh jam hadien habud, kaba la pynlong ha E. Usai Memorial Hall, Pynursla. Ha kane ka sngi u Bah Eladmiki Suting bad u Bah Lamrich Kharmon ki la long ki nongai jinghikai ïa ki khynnah bad ki khynnah ruh ki la ïoh ban shim bynta ban kylli ïa ki jingkylli jong ki. Ha kane ka sngi u Bah Rabok Tynsong u la long kum u kongsan bad ka la don ruh ka jingai khusnam sha ki skul kiba la wan shim bynta. Hapoh internet, phi type, phi kwah ban thoh application, type hapoh internet da ka AI, phi lah ban type application easily. Nga dei secretary shnong, ha ka shnong nga dei, nga dei secretary shnong. Nga thoh office, nga thoh shithi sha ki officer sorkar, MLA, nga thoh English, I bet you in 2 minutes, nga lah ban thoh ar page, ar sla, nga thoh, nga lah ban thoh tang 2 minute ba don ka AI. Ask any questions, AI will give you the answer. Bad mynta, phim donkam shu command. Phi i kito ki robot hapoh Japan, kiba ai shai, ba ai ja shapem, ito, kito ki dei ki AI, artificial intelligence. Okay? Now, right, cyber security. If you are interested in technology, kine ki dei ba dei ha ki technology ma, ki dei ba dei ha ki kam computer, kine ba nga pyni phi. Cyber security, don kum kine ruh kiba, don em kito kiba demand pisa, lane ba shah thok pisa online. Sa don em kito, te shah hack account, sa ïohsngew to ba shah hack Instagram, hack Facebook, eh. Ki dei kine ki briew kiba leh ïa kito. Ki dei kiba don ha kane ka idea. Ban leh tang ba ki, kine ki briew ka sorkar ka pyndonkam ïa ki ban shna ki software kiba khraw, kiba khraw. U don u briew pass IIT Kharagpur, nang bynta kane, sngap ïa phi. In 6 days, ha ka 6 sngi, u trei kawei ka software, ki sorkar ka siew ïa u 12 lak tyngka. 12 lak tyngka in 6 days. Imagine this kind of jobs. Doctor ym ïoh, engineer ym ïoh. Lada ym tuh ym ïoh. Ngam ong ba phim tuh, ha. Shuwa. Tang ba ngam ong ni, kane ruh ka dei options. Nangta digital marketing. Peit ka digital marketing, ha? Mynta ka ong kumne, peit kane ka digital marketing long mynta, hangne ha, ïathuh ïa nga ka dukan kaba kham pawnam hangne hapoh Pynursla, ka dukan sha lehse. Restaurant. Kaei ka dukan? Kaei? Ha? Kata nga ïoh ka restaurant ba kham paw. Right, to, anyway, nga sngewtynnat bha namar bun na pdeng jong phi bym lah ban jubab. Balei? The problem is here. Balei ba phim lah ban jubab bha, uwei u ong na kumwei, uwei u ong na kumwei, balei? Namar kato ka dukan kaba phi ong ruh, nga mut ban kylli. Katno ki la leh marketing ïa kane? La leh marketing. Hangne hangne ba la don dukan aïu? Kong Duh, Kong Deng, Bah Nah, Bah Duh. Kita ba hi. Phi tip kane ka, phi tip kumno Coca-Cola? Tip Coca-Cola? Haei shna Coca-Cola, tip hi? Ym tip, te balei phi tip Coca-Cola? Namar ki leh kane ka marketing. Ngan ong ïa phi, guess this, guess this. Shu guess kane. Katno ka Coca-Cola, lane katno ka charge, ngam ong, to. Times of India, shu ïohsngew khubor Times of India. Katno u charge trai ka bai, phi tip em, na ai advertise ka khubor ki charge, em? Ki charge, katno trai u charge ka bai advertise front page, front page, katno? Ai nga wild guess. Ym donkam ban dei, ne ym dei, ym donkam. Ong me, katno trai shi sngi, shi sngi. Katno charge? Ong ïa nga. Katno? Ong ïa nga, random. Give me an answer. It could be stupid answer. Ong, ong, guess, guess. Ong me, katno shi sngi trai? Ong, somebody say, somebody. Ong na jrong nangtai, na jrong. Katno trai kin phin hap siew da phi advertise Times of India ha ka front page? Ong ïa nga, wild guess, wild guess. Katno hajar, katno baroh hajar, katno lak, katno klur, katno. Ong na katno, katno numbers. Give me a numbers, throw me a number. Katno? Sngap bha. Your class 10 and class 12 now. Jied ïa ka career kaba lah ban ai kam ban ai ja ïa phi, ym dei ka career ban shong hi. Da phi leh, nga tieng, ngam ong ïa phi ki career ka BA, ka BCom, ka MCom, ka basni, ym dei kata. Tang lada phi jied ïa kita ruh pyrkhat ba phin leh aïu hadien kata. Ïoh lehse phi shu ïeng lain thep form ban ïoh kam, lane ban shong ha ïing, lane ban pynbun ban pynbun briew ba ïoh, ba pass ha ki exam, ba pass ha ki skul, hynrei ki bym ïoh kam, unemployed population, ngam kwah ba phin long kumta. Okay? Ta finally, ngan pynkut noh ha kane. Ka last point pat ngan kren health and characters. Ngan kren shaphang ka jingkoit jingkhiah bad ka jinglong. Nyngkong ka jingkoit jingkhiah. Kawei na ki daw kiba khraw bha ka drop out ha kine ki sngi kiba mynta, bad ki kmie ki kpa, ki nonghikai, ka skul, ka balang, bad kiwei pat ki bahaïing hasem jong ki, ki tieng duh mynta ka dei ka jingkoit jingkhiah ka jong ki. Bad ki concern bha kine, why? Nga ong kine. Ka pyrthei mynta, kaba ki briew ki tieng bha ka jingkoit jingkhiah, kam dei malaria. Kam dei kawei pat ka jingpang kaba phi lah ban thiah hospital. No, not that. They were very scared now is by drugs, alcohols and AIDS. Ka dei kaba shyrkhei tam. Kaba ki kmie ki kpa, ki bahaïing hasem bad ka imlang sahlang ka tieng. Drugs, alcohol and AIDS. Ki khynnah skul mynta, what happened? If you are an alcoholic, lada phi dei ki briew kiba dih kiad, ban kyrmi ban dih kiad, phi pyrkhat phin dang poi sha ka jingpule. You will fail, not only in your studies, but in your life, you will fail miserably. Phin sa duh, phin sa fail. Lada phi dei ha u drugs dei, ym dei tang ba phi fail ha ka jingim, ba phi fail ha ka skul, ha ka class, phin long ruh lehse kum ki dieng pyngkiang bad ki maw jingthut ïa ka imlang sahlang. Phin kylla nongtuh, phin kylla nongshukor ïa ki bahaïing hasem. Don ki bahaïing, don ki paralok, ki bahaïing hasem jong paralok jong nga hangtai ha Jowai mynta, ïa utu para, don, nga ong ïa phi, ha jingkieng. Ka kmie don khun tang uwei. Ka kmie ka dei ka officer, kaba ïoh tulop da ki lak ki lak shi bnai. U khun dei tang uwei. Uba dei drugs ha. Ki la die ka ïing 4 klur, ki die ka ïing ha jingkieng 4 klur, nalor ka salary officers da ki lak, bad mynta ita i kmie i pan ram kylleng kylleng na ki bahaïing hasem bad ki paralok parajor. Balei? Ba une u khun u tuh bad u dih drugs bad pyndonkam ba kylla kane ka pisa bad ka jingdon ki kmie ki kpa. And this is scary. Ka Pynursla, ka thaiñ Pynursla, ngim kwah ban ïohsngew, bad ngim kwah ban ïohi ïa kita. Ki organizer, kiba organize ki nonghikai ki jong ki, ki kmie ki kpa, kim kwah ban tip ïa kata. AIDS. Mynta ka AIDS kaba bun ki briew ki kiar ban ïakren ïa kata. Every one of you knows the AIDS. Phi tip em ïa kata? Ka dei ka jinglong ki samla kiba mynta. Da ka jingsngew sarong ba nga nga bun samla. Ba nga nga don shibun ki samla. Nangta kata hadien phi end up where? 50%. Kaei kaba nga mut ban ong ïa phi ka long kumne. There is nothing impossible. There is nothing impossible. Lada phi ki khynnah class 11 mynta, lada phi ki khynnah class 9, class 10 mynta, lada phi khreh kot mynta nang biang por, nga shi bnai 16 sngi, I secured 50%. And that 50% will not take you anywhere. Kan ym ïalam ïa phi shano shano, 50%. Mynta kan ym ïalam. 50% ka mut shong ïing. Ym ïoh class ruh mynta 50%. Hato por ngi dang ïoh. Kaba mut ban ong ka long, da phi trei shitom, there is nothing impossible. Nga leit class graduation. Nga leit to ka por ngim don semester. Ngi don first year. Por first year, ngim don mobile to ka por. Ngim don internet to ka por. Khreh kot beit nga. Da khreh kot ngam ju ïohi kata ka first division na ka jingim jong nga. Da poi first year, nga ïoh 60%. First division. Yes, mkhan na. Nga poi shi ïing, nga ong ïa i mei i pa, mei nga ïoh banyngkong. Pa nga ïoh banyngkong. Te leh kumno? Ong ïa nga mynta leh kumno? Kim da kmen than ruh, namar kim da tip bha ïa kata. Te ym lei lei. Da poi class, da poi second year, namar 3 years namar. Da poi second year, nga la khreh, oh, sorry, first year nga ïoh 68%. 68, lei 60. Poi second year, dep leh exam, nga ïoh 60%. Na ka 68 to 60. Por kaba ki dang pule mynta, ki sngewthuh lypa ba ki don ki jait kam mo nangne, ki ban sa duh noh. Te kum kita, ki jait kam nai buh shuh ka im. Ki bun ma ki jait kam kiba mynta shane wan sha, khamtam ne shabar, kiba la nang duh noh na ka jingwan jong ka technology lane ka AI. Nga tharai bun na phi la nang ïohi ba tang shabar ne la mih sa kine ki self driving cars, nga tharai ki khynnah mynta ki long interested bha ïa technology. Phi i bun ma ki kali shabar ba ñiah hi da lade. Mo. Te lehse kin don kiban pyrkhat em shane ka dang slem ban wan. Hynrei wat ka por ba mynshuwa ruh ngi dang ong ba shane ha kan ym da biang than da ka AI, kan ym da biang than ka internet. Tangba peit ha kane ka snem kaba mynta i bun ki kaba kum ka 5G ka shu khana noh, mynshuwa ngi nang pyrkhat de, shisha Shillong ne kam tap Meghalaya sha te 5G dang slem ban wan. Hynrei 4G dang wan, katno ta la wan 5G. Shapoh Japan ne ka wan ka 10G. Te katno ka jingkloi ka technology kumba nga shu ai mynta ki self driving cars. Hooid, kin bun ki kam kiban sa duh noh. Lehse lada ka la biang palat da ka shu ai ka nuksa, lada ka biang palat ka technology ba ïadei bad ki self driving cars. Te lehse kiba ñiah kali ïoh, ki nongñiah kali na ki driver jong ki lashai ïa ka post ka ym don shuh ta ka lad ban long nongñiah kali. Ka don kata ka jingma mo. Kum ban shu peit noh mynta na po, katno ngut na phi la ïasoh ka kam stenographer. Trai la ïasoh ka dei ka kam jong ka kam sorkar ka dei. Ha kaba ki shim note down sha ka ngi shong kumne nga dang kren ma nga, ngin don mei stenographer iba dang note down. Ha ka lang ka stenographer ki long ba thoh da ki symbol ne ba thoh da kita ki kyntien kiba kloi ïa ki ban bud thik thik kumba nga kren ma nga. Line by line, word by word. Te kum kito mynta ka la wan ka speech to text mo. Nga try ha Google ki lah ban ïohi ka speech to text. Lada kren. Ta ka dei Nangri Career Counseling 2025. Maybe in 2026 we'll get another session of this career counseling and ha kiwei kiwei ki snem ruh. But la pynïaid da ka Nangri Society da ka jingïatrei ryngkat ryngkat bad ka NPYF, National People's Youth Front, bad ka NPWF, National People's Women's Front, kine artylli ki association kiba ïatrei lang bad ka Nangri Society ban lah ban wanrah ïa phi ïa kane ka program mynta ka sngi. Bad ngi sngewthuh ba i don i member jong ka NPYF hangne iba wan kum i dei secretary in charge jong ka NPYF jong kane ka Pynursla Block jong ngi iba don mynta hangne. Ka jingmyntoi na bynta jong kiwei kiwei. Te ha kane ka por sha ba ngam kwah hi ban batai stad lane ban kren ïa kaei kaba kine ki resource person ki la kren. Namar lada nga kren sa nga lane nga batai stad sa nga la long kumba nga theh u pyrshah ïa kaei kaba kine ki la hikai. Ngam kwah ïa ban kren ïa kaei ka jinghikai jong ki. Hynrei nga kwah ïa phi pat ban ong kumne. Kynmaw ba ïa kaei ka jinghikai ka jong ki resource person. Kynmaw ban shim khia. Namar ba ka jingpynlong ïa kane ka bynta ïa kane ka program ne ba shu ban pynwan kai ïa phi hangne ban pynlong ïa kane ka program ba da dep nangto to leit sha ïing klet noh. Delete noh ïa kaei kaei kaba la dep kaba phi la ïohsngew. Ngam kwah ba kan long kumta. Hynrei nga kwah ba kiwei pa kiwei khynnah hangne kiba don ha kane ka por phin mih nangne ryngkat bad ka jingmut ka jingpyrkhat kaba phin puson ha phi iwei pa iwei. Namar nga sngewthuh ong ïa phi, namar ba hapoh ka jingïaid lynti wat ïa nga ïa lade ruh kumba mynshuwa por ba dang pule. Teng teng ong ïa phi ynda la dep ka 10 ka 12 teng teng ngi shah ïalam bakla. Kaei kita ki jingshah ïalam bakla jong ngi? Teng teng ong ïa phi ynda la dep ka matric, ynda por ba ngi dei ban jied ïa ka stream lane kata ka line ka jong ngi ba ngi leit pule. Hynrei namar ba sngewtynnat namar hapoh skul ngi don bad itu i paralok, itu i leit commerce lane i leit science. Nga ïa lade ngam sngewthuh ka bor jong nga, nga lah ban leit ïa kita. Hynrei tang mynta ba ka biang ka mark bad ki paralok jong nga ki leit shata ka line, nga la shu lah. Kaba khadduh jia aïu? Kaba khadduh kaba mynsaw ha ka long namar ba ynda la sngewthuh ba ym lah ban ïabeh sha kato ka line, don ki khynnah pule ba jia aïu, ki drop noh ïa ka jingpule jong ki. Bad don pat ong ïa phi ka shu long ne noh ei noh ka shisnem ar snem ka jong ki namar kim lah ban cover lane kim lah ban ïabeh ong ïa phi ïa kata ka stream.